Kini ke Akashvani Shillong ke khubor ban pulia phi di meri nong genti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ke khubor menta ke step. Pentip ketenat bari ba ke kenhun IG rap NDRF bat ki sipai India ki don mentah Myanmar ban yarap ikilanat Jumai ha ke thi ke ri. Ke Khasi Hills Autonomous District Council kadang up ya ke jing pelat ya ke bhak pisa tingka ke baar na ketenat panchayati raj lai thu usi emberim jong ke council uba Tito Starwell Khan. Bo jing mana ke bating ki nong sumar shnong lani ke Village Defence Party VDP ya ki nong khwai dok ha ba ki ki ba penan kam da ka bi ha ki wa ha ka shnong mau ya wa. Ki khubor ki babnya. Katrat bari jang ke sarkar India ka pentip ba ka kenhun IG rap NDRF kelas dang ya ke kam yarap ha ka wei ka yeng reuniam ha u hlaten hari Myanmar ha ka basis pa nyau phong ngut ki nong yalam nyam ki dang sakun. Laya khubor ba ka kenhun sipai kala lecha ki hospital bani ajing sumari ki besitam. Ke India ka aya ka jingkershan ka pura banyarap ki nong India ki badan padeng ka jing lanat Jumai ha Myanmar da ka pen biang ya ka jaka sa bat ka bam ka di na ka benta jongki. Unong ilam ha kalyang persya ha KHADC uba Tito Starwell Khan ula pentip baka council kadang up ya katanat panchayati raj ban pelat ya ka bhak pisa tingka ka baar jong ki gran ki balamang na ka bentai ki nong sinsyar traim buluk hapo jong ka finance commission ka bakatsan. Uba Tito Starwell Khan uba long u chief executive member CEM barim jong ka KHADC ula panchay baka ni ka jing slam jong ka pisa kalong namar ka jing penrung ka badang shen ya ka mobile application na kalyang jong ka panchayati raj ka badawai ka council ban yai khmi man la ka por ki scheme sarkar. Uba khain na penkamaru uba executive member uba dai khmi ya ki kampan roi uba pawal soklan ula la panchay halor kani kamat ha ka por balawan ra ya ka ha ka darbar. Kamshwa kalyang persya kalapan pawi ke jing sngong nya halor ke jing penslam ban pentrikam ya ki gran sarkar. Unong ilam ha kalyang persya ha ki HADC uba Tito Starwell Khan ulapan sngau ya ke jing sngong kya halor ke jing ya king ya peringa council bat ka Meghalaya Urban Development Authority muda ha ka bay day bat ke jing ai jing bet tay yeng hapo jong ka Meghalaya Building Bylaws 2008. Uba Tito Starwell Khan ula kentu ya ke Executive Committee balai lamda ka Voice of the People Party VPP banyakran ba katanat penroisor ban penbet ya kini ke jing e. Ula pen kenau ba ka sarkar kala pen benaya ka KHADC kum ka wei ni ki bor ba la ban ai jing bet tayeng kat kum ki kendon ki bala bu ha ka Meghalaya Building Bylaws. Ula ya thuru ba ka council kala dap thau ka Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority KHBSRA ban ay ka jingbet ban te yeng tang ha ka master plan ha sor Shillong. Undang ilam kalyang persya KHADC ba Tito Starwell Khan ula banjur halor ka jingdan kam na ka benta ka council bandon ya la ka jong ka map da ka baong baka ni ka jingdan kam ka long ka baladawa la slemba. Ula ay ka jingin ro MDC ke HSPDP na motion rut uba Sali Rashir uba lawan ra ikni kamat ka badan kam ha ka dorbar mangtingka jong ka KHADC. Uba Khan ula ay jingmut ba kamap jang ka council ka deban longkat kum ka jingdan jong ki map ha ki hima bat ilaka ki ba pher. Kamashwa executive member ba pawal soklat ula pentikina ha ka council ba ka executive committee kan sa shimkhia ya ka jing ai jingmut jong ka liang persya ban bu ya ka official map jong ka council. Ka NIT Meghalaya dang shen kalapan kut ya bon teliki program IG hikai hapo jong ka Entrepreneurship Skill Development Program ESDP scheme ya ka bala kershan pisada katanat MSME jong ka sarkar India lani katanat ka bakmi iki karkhana rin. Ya kini ki program IG hikai bala penlong ha NIT Sora campus la penlong da kajing themu ban penklan bat yarap iki tu ki bru ki badan kajing ang nuat ban sengkam la jong da ka pen identi bat ai but yaki nang man pen ko bor su ka sengkam ha ka than baro ka we kani ka khubor ka wan shpi na ka Akashvani Shillong. Kani ka Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ka khubor.
Ka Village Defense Party VDP lani ki nong sumar shnong jongka shnong mawiyawa kilas dang yan bat apa harah keleng hadin bakilay opdiang ki jing ujor halor ki kam sniu balale hakiwa ki bakata shibo ni ki kinjaba im ha kam tam hawa riwyang hawa maleng bat kiwe ki wa ki bamarjan ka kanwon VDP kala aya ka jingana ba an penstam da ka bating lada lap ya ki brio ki ba maramlen man penan kam da ka ka balong bi ya ka ba ya ki jing im haka nalor kata ka VDP kala penmi ru ya ki kendon ki ba khang ya ki nong khwai do kha ban shong khwai do ha hadin kapor saush teng janmet na do unai wing ha do unai jemang lale ekni da ka jing thmu ban yo te la kam ki kam sneo jong ki kattu ka ni ki nong khwai do kha ki ba ju shim ka bu ban tong do da ka ba penan kam da ki dawai ki balong bi Menteri Rangba Abarim jangka Manipur N. Biren Singh ubadiru uway ni kinangalam rangba jangka seng BJP haka karwa khubor jang lingba ka social media dangshen ula bu jingkili bet ye Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad ke sangma laus nguthu shishane mikila trekam na ka benta ka jingsingan haka jala Manipur Wen Biren Singh lok noru ba kirukom trekam jang upi sangma kilong ki bawanra ya ka jinga pat ha ka than chate lamingi ha ka jinga sngo pher jat bin riu ka balong karukom perkhat ka bapan khi ya ka jinga long ka wei ha kari ha ka jubab jung Menteri Rangba Konrad ke sangma ulapan pau ka jing snosi ka bakraw halor ki jing kino ki bangshong nongrim jung Menteri Rangba Abarim ka Manipur ya ukpa jung upi sangma baulo ong bakalong ka ka ba snosi shisha ban syukran kumi Konrad ke sangma ula ong ba ukpa jung ula ju yaya konting na ka banta ki pat ba jong ka than chate lamingi ubala ju yen brabor na ka banta ki jing bat ka hok jong ki pat ba ula karpat bersyang ni trelang kana manon rai ka jingsuk ha ka te jela ba ula benrap susu da ka baong ba ukpa jung unjin daladan ya kani ka johi ka jingtrang la rakhile kemen nek Eid ul Fitr jong kirungit muslim minnin ka sngi da ka mansim ka bashirhem hadin balakut ubnai Ramzan bakhot kirungit muslim kila penlongi ki jingduai ki bakarpang hagi jakamani blai jongki ki baki khot Eid ka bat ki mosque haka jo kapor kila ai kublai kitbok kit riang markeliang haka tike sngi le kemen Eid Nyau tali ki seng ne ki benta ki ba pher jong ka jala Meghalaya minnin ka sngi kila shimi ka rai haka jingilang ka balalong minnin ka sngi bakin pedim biang ya ka Confederation of Meghalaya Social Organization komso ban penkhi biang ya ki mat jinge ki bakta ya ka jala kani ka kan hon ya ka ba ansailam khamat da ka New Trap Youth Council HYC kan thup ya ka Achik Progressive Approach Garolan State Movement Committee United Achik Social Economic Justice Forum Jaintia Students Movement Confederation of Ribhoi People barka Jaintia National Council haka jing kiran bikino patai kubor hadin belawai ka jinglang presiden jong ka HYC ba roy ku par senrem ong baya ka rai ban pen imbiang ya ka komso la shim da ka jing thmu banya trelang banya ki na ka banta ki jing ki bakta hagi banta ki ba pher jong ka jela labu sngi ban sapenlong biang ya ka jinglang ban jiet ikinong ket kam jong ka komso ya ka ba an sapenlong sha tura Presiden jong ka HYC ula ai dakru ya ki katuk ani tiliki mat ki bakongsan baka seng kan sa shim kya kum ka jingwan rong kerthlep jong ki minderi ka jingthmu penthamai ya ka 6th schedule badwan kentu ya ka sarkar jela ban penthamai biang ya ka Constitution Scheduled Tribes Order ka khandai spa san pho Katnat radiology but imaging jong ka negrims dangshen kalpan long ya ka program IG kai halor ki jing start ki bathamai ki bala un penan kam ha ka te ketanan kila dan palat lai phamot ki radiologist bar ki doktor na kaling ka jela Meghalaya ki balai shimanta ha ka te ka program lapanya ya ka da Dr. Binoy Kumar Chaudhary ubari senior consultant na ka State Cancer Institute Guwahati Medical College buat bolongru uway ni ki doktor ki papong nam ha ka parthai ha ka ultrasonography bar ka benta jang ka biopsy katu ne ka khubor ka lakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipwar kata ka por prabaji ninya so baga Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban penmo da ka khubor phareng ka por phra khatsan minin kene ka Akashvani Shillong sngob haban ap mentai ki khubor na Delhi